Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Bri Linsha, nga shong nga sah ha Mylliem Nongkynshyiap. Te ha kane ka por kaba mynta nga don ka khubor kaba sngewtynnat ban pyntip sha phi baroh ba ïa kawei na ki film Khasi ïa kaba la ai kyrteng Kaei ka Jingïeit. Te hooid ïa kane ka film nga la ju ïohsngew ïa ka kyrteng jong ka la kumba katto katne snem. Te na ka liang jong nga hi nga la kwah ban ïohi noh mo ïa kane ka film. Te namar kata nga, ha kane ka por nga sngewkmen shibun eh ban pyntip sha phi namar ba ïa kane ka film yn sa pyni paidbah noh ha ka 11 tarik u bnai ba 2, 2022 hangtei ha Bijou Cinema Hall Shillong. Ha ka por 11 baje mynstep, 2 baje bad 5 baje janmiet. Te nga ngeit baroh bun na pdeng jong phi phi la ïohi ïa ka trailer bad kumjuh ïa ki video kiba la dep ban pyllait ïa ka jingrwai mo kaba la dep ban pyllait lyngba ha ki YouTube channel. Te nga ngeit bun na pdeng jong phi phi la ïohi bad khamtam ïa ka jingrwai jong kane ka film. Hooid ka jingrwai, ka sur jingrwai ka long shisha kaba sngewtynnat haduh katta katta bad khamtam eh ïa ki kyntien jong ka jingrwai kiba don jingmut shisha haduh katta katta. Te na ka liang jong nga hi nga don hangne ha kane ka por kaba mynta ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa kane ka film Kaei ka Jingïeit bad ïa ki nongïashim bynta hi baroh kiba don ban ïashim bynta lyngba ha kane ka film. Bad kumjuh ruh nga ïawer lang ïa phi baroh ïa kaba phin ai lem ka jingkyrshan bad ïa kaba phin wan ban sakhi lang ha katei ka sngi hangtei ha Bijou Cinema Hall Shillong. Bad kumjuh ruh ïa kaba phin ïarap ban ïa share lem ïa kane ka khubor sha kiwei pat. Khublei shibun.